khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka longïing baduk na ka shnong Pahamsyiem mynta ka sngi ka la ïoh da ka ïing kaba bit ba biang kaba la pynshna da ka Khasi Students Union, North Khasi Hills District Unit, kum shi bynta ban rakhe ïa u mawmer ba 25 snem jong ka seng. Ha kane ka kynti ka seng ka la pynshna sngewbha da ka ïing kaba paka sha kawei ka longïing ha ryngkat ka jingïasnoh kti lang jong ki dkhot ka seng na ka Pahamsyiem Unit. Kane ka longïing ka dei jong ka Kong Silima Lymphuid kaba don saw ngut ki khun kynthei bad ar ngut ki khun shynrang jong ka shnong Pahamsyiem bad ka dei kaba mad jingeh shikatdei naduh ka jingkhlad noh jong u kpa ka ïing. Hadien ba la dep ban shna ïa kane ka ïing, u President Rangbah jong ka seng, u samla Lambok Starwell Marngar, u la aiti ïa kane ka ïing sha katei ka longkmie bad ki khun ki kti. Ino ka ïing na ka liang ka seng Sapli ne pyrda ba Mawkyrteng la thoh ne ban pynbna syndon ba naduh ita ka sngi bad naduh kane ka khidmat ngi la aiti ka ïing sha i trai ka ïing ban peit ban sumar ban shong ban sah. Kane ka dei ka jingkit kaba rit na ka liang jong KSU ka la jong Padoh Parsnam. Ïakynduh naduh kaba sdang, hynrei ha kane ka sngi nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa phi ba lyngba jong ka jingai Sngewbha jong phi ban ïaleh ïa ka bynta jong ngi ba ngin trei mon sngewbha. Khlem lang naduh ki nongkitkam shnong bad kumjuh ruh ki seng samla, ki la lah ban pyndep bad kum shi bynta ba ngin sah kynmaw ban rakhe ïa ka Silver Jubilee jong ka KSU North Khasi Hills District Unit naduh u snem 1997 bad haduh mynta u snem 2022. Bad ka dei ruh ka sien kaba nyngkong kaba na liang kum ka seng ka sdang ïa une u snem shuwa ban kut ban lyngba jong ka tei da ka ïing bad sa kiwei kiwei ki program kaba ngin sa pyndep. Te khlem da klet ruh kaba ha kane ka por kaba naduh ki dkhot jong ka Nongpoh Town Unit, ka Nongpoh Circle, Pahamsyiem Unit, bad kumjuh ruh ki nongkitkam ba trei ïa ka ïing, ha jingïalam jong u Joy, ngi ïohi ba ka jingstet trei ka jong phi bad ka jinglah ka jong phi ban shim i dor ba duna ban pyndep ïa kane ka ïing. Wat la phi trei palat ïa ka 8 kynta ruh. Bad nga sngew ban ai khublei ruh ïa kiba noh synñiang, ki nabar jong ka dkhot jong ka district bad kumjuh ruh ki nongïalam jong ka district kiba la noh synñiang, wat la ki long ha kino kino bynta ruh. Nga sngew ban ai khublei lang khlem lang ïa phi baroh. Kaei kaba ngi sngew donkam eh haba ngi tynrong lang ïa kane ka kam kaba rit ka jong ngi, ka jingïaid lynti jong kane ka longïing. Hooid, ka dei ka longïing kaba shem jynjar, hynrei kam lah ban ngin ïakynduh ïa ki markhmat kumba nga ong mynne, hynrei ka dei jingtrei shitom jong ka seng longkmie kaba la pyni ïa ngi shuwa ki saw san bnai ei. Bad ha jingïalam jong i President bad Secretary jong seng longkmie Pahamsyiem ki la poi kynduh sha ngi. Bad na ngi ruh kum ka district ngi la shim rai haduh lai bnai ei ban pynthikna ba ka dei sha ka longïing kaba donkam ïa ka jingïarap. Bad nga ong ïa phi, ka lah ban don ka jingduna shibun eh ha liang jong ngi ba ngin tei kano kano ka longïing. Namar ki bun ki longïing kiba shem shisha ka jingjynjar, hynrei kaei pat kaba ngi lah, kaba don hok ban ïoh pat ngi hap ai kita. Hynrei ngim ong pat ba ngin sangeh na ka liang jong ki nongïalam jong ka district ban ïarap ïa kino kino ki longïing kiba shem jynjar. La ka don ka por kaba U Blei un kyrkhu kham bun ïa ngi bad ngi ruh ngin noh synñiang sha kiwei pat ki longïing ban tei kum kine ka ïing. Bad nga sngew ba ka jingdon lang jong ka shnong ruh kaba la aiti kum ïa kane ka khyndew sha kane ka longïing ka i Kong Selma Lymphuid, ka dei shi bynta ruh ka jingnoh synñiang ha ka imlang ka sahlang. Bad ka dei ka shi bynta haba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew, ka dei hi ban long naduh ka rympei, naduh na shlem jong ka shnong lane na shlem jong ki seng samla bad na shlem jong ki longkmie kaba ngi lah ban tynrong lang haba ngi ïakhun na bynta kata ka jaitbynriew kaba skhem. Ka phi kum ki nongshong shnong jong ka shnong Pahamsyiem, ka phi don kano kano ki bynta phi kynduh na ka liang jong ka seng, ngi don ha syndah bad ngin ïai pyrshang ha i bor pulit jong ngi ban tynrong ïa ka kam namar ka jingbit jingbiang jong ki paralok parasnam. Ka don kawei haba nga leit ban plie ïa kawei ka ïing jong khun swet sha kawei ka jaka, ba ka na ka liang jong ka ïing ka la noh, jong ka seng ka la noh, ba snoh synñiang. Ka don ba buh jingkylli, naei ka KSU ka ïoh pisa ban shna, ban ai sngewbha ïa kata ka ïing. Hynrei nga ong, ka KSU kam riewspah ha kata ka spah, ha ka pisa, hynrei ngi riewspah ha ka mynsiem ban noh synñiang ïa ki pynïong ki paralok parasnam. Miet bad sngi ki dkhot jong ka seng ki trei borbah. Ïa kaei ba ki ïoh bai bylla teng teng ki la ïalum ïalang kumno ban ïoh thied tiar thied tar ban tei ïa kata ka ïing namar ka jingdonkam jong kita ki khun swet. Hynrei teng teng ha jingïaid lynti bunsien, kynmaw ka jingduk. Bunsien ngi kren shaphang ka jingduk. Hynrei ka jingduk kaba shyrkhei tam kine ki sngi ka dei ka jingduk kaba kun tang ha lade khlem da tnga kti bad ka jingduk. Ka spah kaba khraw tam ka dei ka jingkitkhlieh. Ka spah ba khraw tam ka dei ka jingïaai markylliang ban kit lang ïa ka khia ka shon jong kiwei pat. Ngi im ha kane ka sla jong pyrthei, kynmaw ngin ym im sah shirta ka jingim. Bad na leit noh na sla jong pyrthei sha kher ka sngi, ngin ym kit ïa ka jingdon jingem na sla jong pyrthei. Hynrei ka jingpyrkhat ngi hap ban pyrkhat ka long, ngi hap ban pyrkhat ïa lade ïa kaei ba U Blei u la kyrkhu ïa ngi. Hato ngi la kner kti ne em ïa kita ba donkam ka jingïarap? Ba ïoh sien ka sngi, ïoh ngin hap ban ai jingkheiñ sha ki hima jong U Trai ne sha hima jong u nongthaw. Lyngba kum kane ka sngi, na ka liang jong ka seng baroh kawei, khamtam ka seng kmie. Ngi buh tang ka jingkyrkhu kyrdoh ïa kane ka longïing. Khamtam ruh ïa ka KSU North Khasi District hi baroh kawei, ba kan nang lah ïa ban peit khmih, ba kan nang long ka ïit khmih bad ka sharak ban tbeh jingshai, ban ai jingkyrmen sha kito ki longïing ba la don ka jingbuh jingkyrmen. U Blei un nang ai ka jingbuh ka buit bad ka jingstad kaba shemphang ïa ka dorbar shnong, ki seng samla, ki seng longkmie, ban ai kum kane ka teamwork kaba ïaid kum kane ka sngi, kan ïai tyllun na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi. Bad ngi khmih lynti da ka jingïatreilang, da ka jingïatreilang lang ïa ka kam. Ngeit ba ki longïing longsem nangne na shnong kin ym mad shuh ïa kita ki ummat ki hap ban mad ban jaw na ka por sha por. Ka KSU North Khasi District ai ka long kum kata ka jaiñ sngap kaban ñiad ïa kita ki ummat jong ki longïing bapher bapher, kiba kynduh ha jingeh bapher bapher. Ngi shem bad ngi ïohi ïa kiba bun ki jingeh kiba ki paradoh parasnam jong ngi ki kynduh. Ngi sngewkitram lada ngi pyrkhat, ym tang ba ngi kren ïa ki issue, hynrei bun sien bun wat ngi pyrshang ban kner ki jingïarap da ka bor met bor phah la jong ki paradoh parasnam katba ngi lah ïa bor. Bad kata ka dei shi bynta ka jong ngi ba ngi kwah ba ki dkhot bad ka jaitbynriew baroh kawei kan ïa kiew, kan ïa mareh lang ha kajuh ka lynti. Kaba nga sngewsih ka long ka jingïaid lynti kum jong ka jaitbynriew bad ngi kren ruh ïa jingïaid lynti jong ka jylla baroh kawei ha kine ki 50 tylli ki snem. Kiba bun, lada phi peit ki longïing, ki paradoh parasnam ha kylleng jong Bri Hynñiewtrep, ki don bad ki bym don, ki don ruh ki rympei ïing ne ki dkhot jong ka jaitbynriew kim shym la don wat ki tnum ïing ruh. Shen pyrkhat ngi sngew ba ngi la mareh ha kata ka spah snem ba 21. Ka jingkiew irat bad ka jingïaid shakhmat jong kata ka pule puthi ka jingtip. Hynrei lada ngam jylliew pat ha ki bynta bapher bapher ha ki shnong ki thaw ngi dang bun ki jingduna jong ka jaitbynriew baroh kawei. Ka pynlong ïa ka KSU ban shim ïa kum kine ki lynti, ym tang hangne, kiwei pat ki shnong ngi la dep ban ïarap katba ngi lah. Ka mut ba ka KSU ka don ïa ta ka mang ne ta ka bhah pisa, hynrei ngi don tang ïa ta ka mang jong ka jingkitkhlieh. Ka jingsngewdap ram bad ka jingbym lah bad shu peit tang jong ki khmat la jong ki paradoh parasnam.